Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ki pulit officer bat ki pulit langrut jongga 6 MLP battalion haga shitarik uno pra arjar arpo kila sam da ki neps a chagi longyeng ki baduna haga yo ka kot ya ki balajit da ki bor penya shnong jongga shnong umran yang bernai ka bahab hapo uput usam jongga Ribhoi district. Nakaliang jongga ni katnat pulit kala pentip ru bahkan sanang yai peteng shushu ya kani ka kamle isnei syaki shnong ki bamarjan hakaba onsa sam ya ki neps a chagi longyeng ki badon kam jingyarap ya ki balajit daga village defense party bat daga dorbar shnong ya kini ki neps a la sinyang jingyarap daki pulit jongga ni katnat bat kumju ru na ki nongle bha ki bala ai songo bha palat sanspa teli ki neps a kum shibenta ka jingraki ya ka le niam Christmas kapan salong hau ni ubnai nopra. Haka artarik uno pra arjar arpo kani ketenat pulit kalala bantiet hadu sauk spa teli gineps ai bat sasan spa teli yaki bala yok pediang nakinong kersyan bat nakinong lebha haka bala sam syaki longyeng badon kam jingirap. Nakaliang jongga ni ketenat pulit kala ai khublai kerpang yaka deputy commissioner jongga Ribhoi district kakong RM Kurba yaki paralok kinong kersyan kinong lebha bat yaki tu barok ki bala don keti ban kersyan yakani ke jingtmu ka babha. Haba ngiyasyong hapo ka batalian, haba ngijudon ka jing ka meeting, ngidon ka dorbar, bat ngikeli ya ki para nong tray, ki bang ya tray lang, ki pulit ki jongi, ki personal ki jongi ngiong ke bi kwa ban le. Ki ong ngi kwa ban yarap, kamtam hagan ni ka snem, kabawan gani ka nem sneo kata ka COVID-19. Te namar kata ngilah kener ya lagi kiti bagi nyarap ya kiwei pat bat ngikot ya kane kata ka reaching out beyond the call of duty kane kamde ka duty jongi hendrei ngiya kam chakmat ya kane ka duty ka jongi bat menta kasngi ngisdang ya kane ka program bangin sam ya ki blanket na kane ka snong ka jongpi na kane ka snong ka jongi na kane ka snong ka jonga te ngilamang bangin let la kumno arpau teli kisnong ibadon hangne hajan umran hajan gani ka batalian gajongi bat haman lagi kisnong ngikwa bangin sam la kumno san pau teli ki blanket ya kinong song snong kibadon kam hot ngikwa ban sam kambun ngikwa ban ai kambun hendrai kat kum ka jingkot ka jongi kum tang ngin sam ha kisnong ki baper hangne te nakaliang ka jonga ko mo komandan, nakaliang jong ki staff ki jonga, bat boro ki pulit jong ka 6 battalion ni ay kublay yepi, bat ay ba kani ka Christmas kanlong ka ba suk ka ba kemen yepi, bat nginget ru ba uniu snem uban wan unlong snem ubabha. Kumba mentau snem la kaladon sa kani ka nem sniu, ka ba nadu ubanay match. Nginget bat ngikermen ru ba unius na ubanwan unlong usnem ubah kambha.